Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Sawan mo? Hoi, nga sawan. Sawan, sawan kan ba. Te sniang ïa ïoh kynti pork chop. Te dok. Shang mat ïa bri. Khublei shibun ïa phi ki paidbah, ka ju smat ban peit ïa ka khubor Antor News. Khubor Antor News u don mynta hangne hapoh Prime Hub, kaba dei ka jingpyni bad showcase jong ki nongtreikam lajong, haba dei ïa ki mar ki mata ki sap ki phong. Hangne ngi don khyndiat ïa i Bah Khedira T Nongsteng. Nongsteng i don uwei na pyrthei iba la leh ïa ka kam lajong. Nangta ngin kylli khyndiat ïa i Bah, kaei ka jingmut jong kane ka Prime Hub, hato phi ïoh jingmut ïa u, lah ban ïathuh. Kyrteng jong nga i Bah Theodore Nongsteng, te lyngba kane ka Prime Hub, Prime Hub ngi ïoh ka jingïarap long ban na paidbah lane ban pyntip ïa ki paidbah halor kane ka kam ba ngi la trei, halor kane ka kam doh syiar jong ngi, kam die doh. Ha kane ka kam die doh jong phi ba phi la ïoh ïa kane ka training mo. To haduh katno ka la ai jingmyntoi ïa phi? To kaei ka jingmut jong kane ka jingleit jinghikai jong phi? Kumno ka lah ban ai jingshakri? Ka jingmut jong nga long ban pynshai ïa ki paidbah halor ka doh kaba ngi ju bam baroh shi katta lane ba ngi thied ngi dukan kiba ïa ka long unsafe, hynrei la baroh ngi ïa leh da kane ba vacuum packet te kan ïarap shibun namar ki long kan ka jingbha jong ka doh, khñiang jingpang ki kaei namar ka layer kaei kaei laba shu ngi buh open to ka doh ka dei ka main kaba ki khñiang jingpang ki sngewtynnat ban ïa ka, hynrei lada ngi mar ïa da ban ot ki pack noh da kane ka ba ngi leh da ka vacuum te mar kan kham bha shibun. Ngi hangne kaba phi la ïoh ka certificate mo na poh ka government jong ka sorkar Meghalaya, Department Animal Husbandry Veterinary. Te ha kane ba phi leit ïa kane ka training, kaei ka bynta jong kane ka jingai jinghikai ba phi ïoh, kaei ka bynta jong kane? Ba kongsan, halor kane ka jinghikai jong ngi ba ngi ïoh ka dei ka jingkhuid jingsngewbha namar ka koit ka khiah ïa ki paid nongbam doh. Te mynta phi buh karkhana hangno? Kane ki buh hapoh Nongrah bad ngi buh ka office hapoh Pohkseh bad ngi don ruh ka dukan kaba die hapoh Rynjah kaba ngi die kaba ju die hi, hynrei kane kaba Pohkseh pat ngi leh ka home delivery bad ngi shu long ngi ai ha ïing free home delivery, ngim shim dor. Ïa ha kane ka bynta phi wan ban pyni ïa kata ka jingdon jong phi, ka jingdon jong phi, ka jingïoh jong phi ka machine na government mo. Te kwah ban ïoh jingtip khyndiat kaei jingpher ka doh jong phi ba phi leh ka machine bad kaei jingpher ki doh ba die ha ïew ba shu ot lehse ha ki jaka die doh. Em ka long ba ngi kaba ngi leh mynta hangne ba ngi ai home delivery ngi vacuum pack noh, mar shu dep ban ot ïa ki doh te ngi la vacuum noh ngi sa ai sha ki paidbah ba nongbam doh. Ka pher ta. Katno phi die ïa ka doh shi kilo? Mynta ngi ai, ngi die ba ju die 300 shi kilo ka doh sha. Te ïa kine ki doh phi ïoh phi ri hi ne? Phi thied? Ngi ri hi, tang i para jong nga iba la sdang na u snem 2004. Ngi farm hapoh Umsning. Te mynta kane ka kam doh ba ngi vacuum pat ngi leh lang. Ïa, don mynta lang. Hato ka la ai jingmyntoi haduh katno kane ka kam jong phi? La bun hi kiba ïoh kam hi. Ba katno ngut phi buh ïa kita ki nongtrei? Na bynta kane kaba leh kane ka delivery ki don kumba 20 ngut. Te nga ïohi ba phi la leit training sha Kerala mo, la leit sha Kerala, phi la ïathuh khyndiat ha kitu ki bynta ba phi leit training. Kaei kaba phi shem hangto, kaei phi ïohi? Ngi ïoh jingmyntoi shibun dang ba ngi leit training, ngi ïoh jingmut, ngi ïoh ki idea long kumno ban pynthymmai la ka kam ba ngi trei, ngi ba ngim shu ïa trei sah kumjuh ngi ke. Namar ba ka mar bam te ngi hap husiar hi, ngi dei ban shu ïa long ban shu ïa die pathar ke, ngi lah ban shu buh long ban ka kyun ban buh ïa ka office ban die kan long kaba myntoi bha ïa ngi ki paidbah. Namar ba ngi sha die pat, pat accept te kane ba ngi buh ka office ngi da, ki dang kheiñ ba ka doh ba kumno kumno. Hynrei lada ki la sngewthuh, kane ka doh ba bha. Te kaei kaba phi ïohi ba ha kane ka sorkar mynta ha ka jinglam jong u Conrad Sangma. Haduh katno ka la ai jingmyntoi ïa ki khun samla ba kham kam kham kam ban ïa ki paidbah ka jylla. Lyngba kane ka ka la ïarap shibun ïa ki paidbah ban ïoh ka jingmut jingpyrkhat. Lyngba kine ki resource person kiba ki la ïalam ban pynsngewthuh ïa ki youth khamtam ki samla ban pyrkhat mynta lawei jong ki lyngba ki kam ka jong ngi dei shu ban ïa ki kam sorkar namar ba ka por mynta la long, la eh palat ban ïoh ki kam sorkar, la ïoh ma ki kam ïoh da ba contract da ki la donkam ban ïeng ïa la ki jong ki jat lyngba ki kam la jong ki. Ba kane ka Prime Hub ki ai ka jingïarap kaba la ka sorkar ka lah ban ai ka kata. Te khublei shibun ïa phi paidbah ka Josmart Pynpeit ka Antor News. Kumba phi tip ïa ka khubor Antor News ju wanrah ïa ki khubor ha ka bynta jong ki samla kiba shang kam shang jam, ju wanrah ki khubor na ka roi ka roi ka par, ju wanrah kano ïa ki sap ki phong jong kino kino ki khun samla jong ka jylla kiba la kiew shakhmat ha ki jylla ki tip ki ban kyntiew ïa ka ïoh kot. Te sa nang ïa peit, sa nang ïa ap, nang ïa subscribe ïa kane ka channel. Nang ba ngi ruh ngin ïoh jingmyntoi ba kumjuh phi paidbah phin ai jingmyntoi ïa ngi. Khnang ba ngin tei ïa ka lawei jong ka jylla.